Narilum, Meghalaya, the Scotland of the East. Khublei shi hajar nguh ïa phi ki paidbah baroh. Kane ka jingthap kti thap haduh ka por 4 baje 10 tarik. Ïoh ka kut noh tang shu mih nangne ka la long kam kai. Sa shisien pat nga pynpaw ka jingsngewnguh, ka jingsngewburom ka jong nga ba nga la lah ban ïadon biang ha kane ka por, ha kane ka lympung, ha kane ka phyllaw jong kane ka skul ryngkat bad u Bah Deng Samlin, ryngkat bad ma phi ki nongïalam jong ka Block NPP Sohiong, ki nongïalam jong ka Block NPP Sohiong kaba kynthup ruh ïa ki longkmie bad ïa ki khun samla. Nga ai khublei kyrpang ïa u Bah Deng Samlin, uba nga ïohi shai kdar haba nga leit na kawei ka meeting sha kawei pat ka meeting, da ki hajar ngut ki nongkyrshan ki poi ha ki jingïalang kiba pher bapher. Kyrpang nga ai khublei ïa kine ki rangbah, ngam kwah ban jer kyrteng shuh, ka por ka la ïaid stet. Ban nga ïohi ïa ka jingthait ka jingluid jong phi ki paidbah ban sngap ïa ngi ki nongkren. Pyrkhat ma phi 12 13 ngut ki nongkren, nga tharai kam dei kaba suk ba phin ktha ha ka jabieng ka jong phi. Te nga ruh tang shi kyntien ar kyntien shuwa ba ngin ïa mih na kane ka lympung. Kawei kaba ngin ïathuh ïa phi ïa ka khana kaba dei kaba shisha. Ha kawei na ki snem kiba nga ïaleh election nangtei na constituency jong nga, jait ba la ïaleh bunsien nga mad ki jingjia ruh kiba bunsien. Bad ki jingjia kiba sngewtynnat ruh kito, kibym sngewtynnat ruh kito, bun jait bun rukom, sngewbha sngap bha ïa ita. Shuwa ka por election ni mat u bnai uba 12, te ngan ym ïathuh ïa ka snem. Te la dei ka por ba ngin ïa ïaid na kawei ka shnong sha kawei pat ka shnong. Te ha kawei ka janmiet la ïalam ïa nga da kita ki nongïalam na kata ka shnong ban leit shongkai ha kawei ka longïing. Ynda nga poi hangta, don i kmie, don u kpa, bad ki khun ki don hynñiew ngut. Hynñiew ngut ki khun. Te ngi la shongkai, ngi la dih sha, ngi la dih dud, te uta u kpa u ong, ko Bah Duh, sa tang ar taïew ngin jer khun ïa kine ki khun jong nga baroh khoit. Hynñiew ngut ki khun. Ngin jer ïa ki bad ngi kyrpad ba phin sngewbha ban wan khnang. To la dep. Ha kato ka por ïaleh election da phi, khlem khot u briew ruh hap leit. Kat ka jingkhot leit te phi ka dei ka kabu ksiar. Ani nga ong ngan leit beit. Kita ki leader ki ong ïa leit beit. Haba khadduh kita ki leader ki jong nga ki ong, ei Bah Duh, ai noh 5000 tyngka ka bai eh bok. Se nga ai. Nga ai. Te ynda dap ar taïew nga kynmaw thik thik ïa kata ka sngi nga leit biang. Namar dei ka sngi jer khun. Ha kata ka sngi nga jan kylla lyndang ba ha kata ka snem ba ngi election don phra ngut ki candidate, baroh phra ngut ma ngi candidate don hangta. Ha kata ka ïing baroh phra ngut. Te nga candidate nga ong kumno kumne, nga nang pyrkhat kato ka ïing kaba ïajan bad nga. Tip ma baroh phra ngut ngi ïa don hangta haduh ban bam ja ruh ïa thlun. Para ba ïaleh pyrshah uwei uwei. Ynda la dep bam ja kaei kaba jia. Mar ïa dep bam ja, ngi la ïa bam kwai, ngi la shong shiphang. Don katto katne ngut ki paralok candidate ki la nang ïa mih uwei hadien uwei. Te kaba khadduh uta u kpa bad ita i kmie jong kata ka ïing ki khot ïa nga sha kyndong. Bah Duh, ngi don hangne hynñiew vote. Uba ba ai tam bun eh dei ma phi. Na ka daw ngan ai saw vote. Lait noh lai. Namar kiba ai ba ar ïa phi don sa lai ngut ki candidate. Nga nga ai 5000, sa lai ngut ki ai 4000. Te ngim banse ban ïa bate ïa ka vote jong ngi. Te nga ong kum kata ka jingjia don ei ïa pyrthei. Ban pynsngewsih ruh ym long. Nga shu ong ïa ki haba khadduh khublei shibun. Tang ba sngewbha kata ka saw vote nga dei ban ïoh beit. Ynda la jop. Ynda la jop. Hadien ba la jop, hadien kumba hynriew bnai, hynñiew bnai, sdang ban ïa pyntylun ïa ki kam. Wan biang itai kmie bad i kpa sha nga. Ko Bah Duh, ai skim shimet lem seh ïa nga. Wa nga ong balei ngam ai haba phi ki nongkyrshan jong nga. Nga ai skim ïa i kawei. Ha kata ka por mar ka skim 10,000. Kaba ki ong ka skim shimet. Te nga trai u Bah Deng Samlin u leh kata. Te i ong ai shuh ruh seh sa kawei. Nga ong ni nga ruh nga hap ïa khlad. Namar ka vote jong phi phi ai nga saw tylli. Khlem pan ne kita ki lai ngut ki candidate ke namar ki phi ai vote lai tylli shawei te. Lai vote shawei te. Te mar nga ruh nga hap ïa khlad te ka vote. Ka skim jong nga ruh nga hap ïa khlad te bad phi. Kaei kaba nga don ban ong hangne ko ki nongkyrshan ba radbah bad ki leader jong u Bah Deng Samlin, leit sha la ki jong ki jong ki shnong ki thaw, namar ba kum kata ka jingjia ka jia ha kine ki por election ba mynta. Kata kaba nga kwah ban ong. Namar dang don hi kiba ong ni ïoh u jop utai to phi ngi ai shi vote ar vote. Khnang ba lashai ngin ym ïaid brut. Ynda dei por sam skim. Lada jop u Bah Deng Samlin ruh ngi la don bok. Lada jop ita iwei ruh ngi la don bok. Ei kmie leit ma phi sha u Samlin, ma nga u kpa ngan leit sha u UDP mo. Tang ba da ka jingsngewthuh jingmut. Kata ngan ïathuh lypa ïa phi kaba shyrkhei. Ka juk election mynta kynmaw sha, kynmaw bha, ym dei shuh kum ki juk mynshuwa, 15 20 snem mynshuwa. Mynta ka dei ka juk kaba stad. Ki leaders lane ki nongïalam jong kawei pa kawei ka party, ha kawei pa kawei ka shnong, ki lah ban da ñiew ïa ka kyrteng jong kito ki nongkyrshan. Ka warning kaba nga mut ban ai hangne. Ïoh don kiba kum kita ki longïing ki longsem. Phi kum ki nongïalam jong ki unit, jong ki sub unit. Sngewbha ba leit pynshai namar ka por ka dang don. Pynsngewthuh ïa ki ba kane kam long. Kam long kumne. Lada phi mut ban mih, mih beit shen leh ïa u bad kmie bad kpa ka biang hi te. Hynrei kata kaba ong ngin ïa phiah vote. Shiliang ka kjat shatai, shiliang ka kjat shatai. Ngan ïathuh ïa phi ha kaba khadduh. Ïa kiba kum kita ki jait longïing, ïa kiba kum kita ki jait briew ngi ong. Ki briew kiba sdien ïa lade tang ha suiñ ldui. Sha jrong ruh ym poi, sha khyndew ruh ym poi. Ha kaba khadduh, uwei u candidate um shaniah, uwei u candidate um shaniah, uta u MLA ruh um shaniah, phin leit shano? Poi shaba eh. Kata ka dei ka khubor kaba nga kwah ban ai ha kane ka janmiet ïa phi ki paidbah nongkyrshan bad kumjuh ki nongïalam kiba radbah jong ka party NPP hangne hapoh Sohiong constituency, namar ka por ka dang don. Sngewbha ïai pynshai, ïai pynsngewthuh. Namar kiba kum kita ki jait longïing bapli ha kaba khadduh kin duh nong.